Hato ka DNM ban penbaptis yaki kunlung. Don ki kan hun balang ki ba pediang ya ka jing penbaptis kunlung ba don ru ki bam pediang. Balai don kane ka jing yapher. Ha kane ka video min page chapang artli kinya bat ki jubab jong baro arliang. Chua ban boy syakata ka banta dongin tip chua chapang kini artli ki kantin. Credo Baptist bat Pido Baptist. Credo Baptist kadi ka kantin ka balawan na ka kantin Latin ka bamut I believe. Kini ki Credo Baptist kim pediang ya ka jing penbaptis tat hadu ubasya penbaptis ulalahi ban pla ya ka jinget. Pido Baptist pat kawan na ka kantin Greek ka bamut infant baptism. Lani penbaptis yaki kunlung. Tomatakin page chapang kini artli kinia bat ki jubab jong ki Credo Baptist bat ki Pido Baptist. Tabanakong ki Credo Baptist kiyong don jing penbaptis kunlung haga Bible. Batru klem hukum ban penbaptis yaki kunlung. Ki jing penbaptis haga testament mai baro ki long tang ya ki bala he lasan ki bala la ban singuthu ya ka pop. Ki bala kala ka bamut bat ki bala lahi ban pla jingai. Kum u Yunok u Apostol Paul u Cornelius ka Lydia bat unong ap bandi. Namar kata kadau day ban penbaptis yaki kunlung. Ka jing penbaptis kunlung kalong ka bamdai kat kumna ka Bible. Ki balang Protestan ki ba penbaptis kunlung. Ki syubut teneng ya kerukom jong ka balang Roman Katolik. Handrai ki Pido Baptist pat ki ong ni ke balang Protestan ki ba penbaptis kunlung ngim syam labut teneng ya kerukom jong ka balang Roman Katolik. Handrai ngi penbaptis ya ki kunlung namar bakalong kat kum na ka Bible. Dongin pek kumno ke jing penbaptis kunlung kalong ke bakat kum na ka Bible. Habaro artli ki testament kata ke testament berim bar ke testament bathamai. Ublei ula ai ya ki jingkular syakiriungai badru syakikun ki kti jongki. Habaro artli ki testament ublei u airu ya ki dak jong kita ki jingkular. Ki dak ki badai ban shon hakiriungai bad hakikun ki kti jongki. Ha ke testament berim u Abraham ulanget ha ublei. Bada kata ke jinget jong la ken ya ubahok. Ublei ulayate ke jutang bat u Abraham. Tabang ilaban lap ha Genesis lenong khat nyo dekot bahnyo ka ba ongkum ne. Ngan bat ialah ke kular ban ne berkikun kiksiu jong me ha ki pateng ki bandang wan. Bakan long ke jutang ke bayane juno. Ngan long ublei jong me bat ublei jong kikun kiksiu jong me. Hadin ba ublei ulayate ka ne ka jutang bat u Abraham. Ublei ula ai hau Abraham ya ka dak bat ke syap jong kata ke jutang. Berkata ka long ke jing otsya. U Abraham te ula nget ha ublei. Henry ya ka ne ka dak bat ke syap jong ke jutang pat. La ai syaki bahayi ngasem baro. Kentup ya ki kunlung kenaru. Wala kimpat kot bor ke jing sengtu ban nget ha ublei. Kumba ar hajar snem. Nadu u Abraham. Syadu ke testament bathamai. Ki briu jong ublei ki yai bud renti ya ki thammei jong ki jingkular ki balong syaki bar ki kun ki kti jong ki bat baro ka ying kasem ki yop diang ya ka dak jong kata ka jingkular ka balong ka jing otsya. Ha ka testament bat mairu ka rukom ai jingkular jong ublei ka long kumju kum ha ka testament berim. Kata ka jingkular ka long hapi bar ki kun ki kti jong pi. Naba ya ka jingkular jong ublei la penlong hapi bar hakikun jong pi. Kani ko rukom yait jong ke jutang ka ba ublei ulayate bat kiriunget lomba ukun jong u Jesus Christ. Lajan habaro ki benta ha ka kitab jong ki kam. Yo onda ne ka khle jong ke ying ki langet. Ka ying baro ka yok diang ya kata kedak bat ke syap jong ke jutang. Ki kam bejpo Cornelius, ki kam kan riu ka Lydia Kikam lenom kanriu una abandi. Kumta nioi kane kerukom yok diang ya ka dak jong ke jutang. Ka peteng kum hagapor jong ke testament berim. Onda ukle jong ke ying langit bat uladon ke jingyate jutang bat ublei. Kikun kikti bat ke ying kesem jong u baro ru ke yok diang ya ka dak bat ke syap jong ke jutang.
Haga testament batamai kani gadak bat ke shop jong kejutan kalong ke jimpen baptis namar kani gadau ni pen baptis yaki kulung naba ke jimpen baptis kalong gadak jong kejutang batamai tong impe sekawai pat kanya kaba penlong ke jing per habdeng ki credo baptis bat ki pido baptis ki credo baptis ki ong ngidei ban but yaki nuksa jimpen baptis jong ki senram ujisu kibangila ban syam haga testament batamai haga baki beriu bala lasan ki kelaga bemut ki pelajengeng bat nangta ki senran ujisu ki penbaptis yaki kenuksa nyoi ki lai hajar ngut ki beriu haga sengi pentekos u yunok u apostol Paul kumta terter habangi pule ya ke testament batamai nyoi ke ji penbaptis tang yaki bala lasan yaki kunlo handre ki pido baptis pat ki ongkum ne hoi tadei ke jisha bayakilah hajar ngut wa apostol Paul baru yunok lapan baptis yaki haden bakila kela ke bemut berkila ngeng handre yaki kun jong kito ki lai hajar ngut pat ki lek kumno yaki kun jong ki riunget kristan pat ki kentup ne em yaki hakata ke jutang batamai lene ki pen baptis ne em yaki tutip ya kene ke wei ke jisha kito ki riunget ki balaban baptis haga testament batamai ki long ki kristan ki balawan na ki longjing bempat de kristan kata kemut ki de ki first generation Christians namar kata katau kade yeki ban chapen baptis haga por bakila san laramba handre ya ki kun ki kti jong ki kristan pat lane ya ki second lane third generation Christians on ken kumno yeki haga bible klem tho ba ombit ban baptis yaki ladadon tang ka weiru ka banta ha ka testament mai ka bapen i ba ombit ban baptis yaki kun jong ki kristan na long bala kloi ban pediang ba ka ji baptis ka long tang yaki bala san larang ba handre ban yoi ba yaki kun jong ki banget la pediang yaki da ublei iwei korin new khatsa kata kamut ki kun jong ki banget ru ki don hapo ka syatri jong ke jutang batmai bat kumta kide hok ban yop diang ya kadak bat ke shop jom kata ke jutang hoi ka jimpen baptis yaki kamut bakila yo jimpen im ka jimpen baptis kamla ban penim yano yanoru kamut ru bakim don kamshu ban kela ke bemut ban nget hau Jesus Christ handre kamut baki don hapo ka syatri jong ke jingkular ublei kumba ula ai ke jingkular hau Abraham bat ki kun kikti jong u hatu ka jimpen baptis ka bujli ya ke jing otshare kamde ke jing bujli damar ke jimpen baptis ka long ya ki kun chenrang bat kenthei handre ke jing otshare pat ka long tang ya ki kun chenrang kane ke pan i ba ka jutang bat mai ka long ka bakham ha bat bakham ya ban ya ke jutang barim watla ke jimpen baptis kam bujli ya ke jing otshare handre ka rupam ai jing kular lane ai jutang jong ublei ya ki bri jong u ka peteng kumju badru karukom ai ya ka dak jong ka kularu ka peteng kumju kumta ka long ka bakat kum na ka ten ublei man baptis ya ki kun jong ki ringet kristan na ba ka jing baptis ka long ka dak jong ka jutang bathamai kumtung yo i arpli ki chini per habding kinya jong ki credo baptis bat pido baptis kum ki kristan kalong ke bekongsan ban yatai ne ya kren halor kane namar kum ki kristan nilong ki beriu ki bawat benya ya ka jinsisha ka bakat kum na ka keteno blai hoi wala ka don ka jingi per ha ka jingi kai chapang ka rupong pen baptis la ka de ka ba pen ngam de ka basle de ka basenre ne de ka pathe bat yano ban pen baptis hatu pen baptis ya ki kunlung ne tang ya ki bala he lasan watla ka don ka ne ka jingi per habai de bat ka ne ka banta nila bani snok tilang bani trelang rengkat lada kihikai ya ka gospel ka bashisha lada kihikai ya ka ju ka gospel berkata kalong ka gospel ke jong Jesus Christ ka gospel ka bashisha handre lada kihikai pat da ka gospel ka balamler da ka way pat ka gospel nginamla bani snok tilang bani tre rengkat watla ki yang menjur habai dei bat ka jing baptis namar ka gospel jong Jesus Christ kalong ka phang pedeng jong ka jingai kristan ka jing baptis ki kristan ke la ban per ka jing snotu chapang ka jing baptis handre kim la ban per
kajing selutu bat kajing hikai Jepang ka gospel. Lada ki hikai da ka gospel ka bapakla. Kimdei ki Kristen. Kajing keli kelong ka ka gospel ka ba shisha. Ka next video hakane ka channel kan long Shapang kata.